ngap dang sngub hai phi ki paralong ki bajuk paj bat sngu tanat ya kani ki YouTube channel jonga bat kum juru nakabenta kitu ki bompat juk paj ru ngap dang sngub ha ya phi video kapamenta man peni ya phi ya ka khana lingkot shapang ugnye jong kanyang kongwing ki babun bha shakini ki thang ki jongni terpad ya phi ki paralok ki bompat subscribe ya kani ki YouTube channel jonga sngub ha ban subscribe no menta ka jing ai min sim jong phi yanga kumbang itim bah ka shisnem don saw ayom katalang kaprem kaliyur bat ka sarai kaching im jong ki briuru kakala nakawi ka ayom shakawi pat kidon ru ki jing thau ki bami hala hala ki ayom kini ki knyang ru kumba phiyo i shangi shani shawar penusla ijukhat kunye jong kanyang kongwe kalong kabalingo ba umiu chat kanyang ummi agwe pat ki ayom ummi tang ha ka poliur kataru tang shibnai hau bnai nai tu pat hadin kata kisuja laka jano kile baro kide kijing phala kibangim na bantim neslo thu Pakistan pathairu kisukran hatta taka penshong norim haki ei kiba kila banyu i enrei kadon kijing stan kabangim na banyu i mat kade katakin kabawara yashibun kijing phala kibang nimla panslo thu nidei banget akani kade kijing stan jong